Kajing kublai shapi baro, bat kajing aingo ya uji sukres uba U Trai, uba thongingi banlong ki syakri, bat ki sordar haka U Mynsiem. Ban khot iki briu baro sya kajing kala ka bemut. Da ka bahikai, ka ban iaid haka lenti ka jong u. Bat ban pen kre ya ka ya kajing im ka hima ka bom jukut. Ngaduai ba U Mynsiem jong blai, un pen sle epi ka biyo sngo, bat ki syashkor ya kani ka khubor. Hakani ka por ka Bynta. Kapang ka bangadon ya ka ba ngene sambat pi kalong ka Jingim Kaba Kumno Uba Ngeit udai ban im. Ngashim na ka jingtho ka bakhoj katkum wa apostol Paul na ka sithi ka jong u shekinong Ephesos kalanong ka basan kadkhot ka bakhat san hadu ka bakhat pra ka ba ong kumni. Tu khmih bha ti kumno phiat kum kibym stad hynrei kiba stad. Da ka ba siewspah ya kapor, Naba kine ki sngi, ki long kiba sniew. Naba kumta, tu wat long pi kiba bieit, hynrei kiba shemphang, kaei ka mon U Trai. Bat tu wat long pi kiba buaid da ka wain, haka badon ka jingkhynwin, hynrei tu long kiba ladap da U Mynsiem. Ya kani ka jingtho, ni ka sithi U Paul, u apostol shekinong Ephesos, lajutip ni khot ya ka, kapan sengat kesiar, ni umau dong jong ka jinghikai blai ka jong apostol Paul. Lingba ka ni ka sithi ka kta bat pen kala ya ka jingim jong shibon ki riu khoi. Kum ujon Calvin uju khot ya ka jingtho ka ba iaid bat ka ba usngo tanat tam na ka Bible. Ujon noksu uda kerpat ba ka jingkren jong Calvin. Halor ka ni ka sithi sa ki Ephesos. Ban puli na ka Bynta ban le burom ya u ha ka sngi le on tap ka ba khatdo ka jong u. Kani ka sithi sa ki Ephesos kadai ka wain ki sautli ki jingtho jong U Paul na ka ying bendi na Rome. La tho ru ban sam ban puli sa ki keleng jong ki shnong jong kari Ephesos khamtam sa ki balang ban pen scam bat ban pen klan ya ka jingthmu blai ha ka balang bat ha ka jinglong jingim jong ki Bangeit ka ba hau Chris Jisu. Ngala ban ong ba kalenong nadu Ephesos ka ba saw kadkhot ka ba khat nyau ter hadu kalenong ka ba san kadkhot ka ba arpuai kadai ka jingim ka ba thmai hau Chris. Kadai ka wei ka thop ka balong ka jingim ka ba dawaken ban iaid ha ka jingim ka ba thmai ka jingim ka ba iaid da ka jingshai ka jingim kan ka ba iaid da ka jinghikai ka ba katkum U Chris. Baro artli kini kalenong ka ba saw bat ka ba san kidon ka wei ka jing snok lang kata kalong ban hikai ya ka ek ba U Chris ukwa bangi ngin iaid na ka Bynta ka hima lingba ka bor ka jong U Mynsiem khoj. Ka hikai kan syusyu ya ka jingim ka ba perthu ban but ya ublai. Ka jingim ka ba im kum ki khun jong ka jingshai. Ka jingim ha ka jingelam da U Mynsiem khoj ka ba yaid ru na ka jing thmai jong ka jingim. Habanga perkhat ya ledi ka jingim ka ba kumno ngadai ban im. Ngasyam ya ka jubab hakini ki jingtho ki jong U Paul. Lesi kene ka don ka jinge dai bat phiru ko ki Bangeit ban keli kumno ngi dai ban im halade bat ha ka saudong saukun jong ka jingim lani ka jingim ka ba kumno Bangeit udai ban im ha ka jinge dai halade hi bat U Chris bat ka jingim ka ba kumno Bangeit udai ban im ha ka jinge dai bat kamet U Chris ka balong ka balang tungini pet lang tang ha ki saw Bynta ki bah khamat ka ba apostol Paul ukwa bangin kin mau ka beningkong kadai bangin im da ka bayat ha ka Jingstad. U Paul wang tu khmih bhati kumno phiat kum kibym stad hynrei kiba stad kani ngila ban siem na ka khot ka ba khat san jong ka sithi ka jong u na ka tu ka lenong ka basan ka bangala pule kani ka Jingstad kadai ka dak jong ka jingim. U Paul wang kum kibym stad hynrei kiba stad. Im da ka bayat ha ka Jingstad. Kat kum Lukas kalenong ka bakhat saw kat khot ka ba arpu pra. Kaong naba uno na pi ubamot bantay ya kakut ubam da shong khop shwa ban ken ya ka balut la udon biang ni em ya ka ban pendep kini kidei ki jingkren ki jong uji Chris uba U Trai jongi haba huikai ya ka Jingstad ya ka kum berkhat ka jong ubriu bangin yaid lani bangin im uwan ra da ka wei ka nuksa shwa ya ka bangin bot ya u
uang karangkam ya ubriu barok ba unda syong ban perkhat ban ken la ula ne em ban pendap ya ka ba udon kani kadi ke Jingstad ka ba ublai ulabu syu ru na Lukas kalong ka ban riu ka khat ka ba sau khandai u Jisu ba Ukren shemphang jong ke Jingstad uang kumne hynrei uta uba yo sngo bat ubamle ulong kum ubriu ubalatei ka yeng halor ka khendo klem nong rim ya ka ba ka kala syok kerthep bat kumni ru kala kalon ti ka jingjat ka jong kata ka yeng kala long ka ba khrau ka Jingstad ka jongi ka penpau ken ya ka nong rim ka bangi ngidon u Jisu ba wanra saya ka ne ka wei ka nuksa kalong ya ki briu baro ki ba yo sngo ya ka jingkai ka jong u bat ki babuat bat ki bale ya ka upani sriam kan ya uni ubriu ubadan ya kini ke Jingstad badu uni ubriu udan ya kini ke Jingstad ka ba ule kumno utai ha kata ka nong rim ka ba ulayo nga banu phi ha ba upol uang tu yat ha ka Jingstad hatu ngidon mo ya ka nong rim ngi da syong ngi da perkhat mo ya ka lenti yat jong ka jingim ka jongi kadai ha ubriu ban im da ka ba yat ha ka Jingstad ka ba ublai ula ai hangi ubriu ubastad haba ukwa bantai ya ka yeng usyong bat perkhat bat droswa ya ka plan knang ba un ai ha mystery ba uru untip ayu ba udai ban le ka jingim ka jongi ka hikai kumta bat ka dai yingi omtang ya ka bangi ngentip hangi hi ya ka plan ka jongi hynrei ngi aru akiwe ya ka bakin sngo thu balai ngimot ban shna ya ka ni ka yeng ha ka ni ka rukom kumta ha bangi don ya ka plan ngimbu tang halade ngi aru ha ki mystery kiban trai ya kata kapelan ke jongi ngala ban ong haba ubriu em da ka bayat ha ka Jingstad kapelong omtang ya ba unlong ubastad hynrei upen laru ikiwe bakin poi syakathong jong ka Jingstad kani kade ke jingkai ka ba Jisu uwanra shemphang jong kani ke Jingstad kiju ongru ubriu ubanya ya ka jahat ubo shwa ya ukampas bat kamap bat nang ta usanya banyak ya ka lieng ba bat ban yalam ban penyat ya uboi tha jong kata ka lieng syadu ka jaka ka ba utmu ban lej kane ka yathu ingi baki briu barok ki badan ya ka Jingstad kitip syano ka jingthmu ka jongki ka don ubriu bastad utip syano ba utmu ban lej ne ukwa ba unpoi barok ngitip ya la ka lenti jong ka jingim hatu ngim tip ya la ka long renyeng ka jongi ya la ka long ai ka lenti ka bangi ngiyat syano kene ka lenti jong ka jingim ka jongi kaya lam phiru pitep yala ka lenti yala ka jong ka jingim khmih ba kumno phiat bat syano kaya lam langi keli ya ubajule ya ka kam sniew ne ka kam baman uru utep syano kata ka jingim ka jong kaya lam laranga keli ki breu kiba pule haki feel ki bo pher kiru kitep ba ka jing pule ka jong ki kan yalam syano kitip ya ka bakut ke jongki kiyat da kata ka Jingstad ka ba ublai ulapun ko baki donru ki ba kentat donru ki ba yat da ka ba syu yat rumah tungini pe chuchu na ka jingtho ka ktin ka jong ublai kat kum Mathias kalong ka ba arbusan kat khat ka balai bat ka ba saw ki ongkom ne kita ki ba bieit haba ki la shim ya ki syarak jongki kim shim la shimru ya ka ompnyang lem bat ki hynrei kita ki ba stad ki la shim ya ka ompnyang haki khulpi ki jongki lembat ki syarak ki jongki kane ka jingtho kadai ka bau Jisu wanra ka pharsi jong shiphongot ki thai sati sangot apreng jongki ki ki stad bat sangot apreng jongki ki ki bieit lai thu ningkong shemphang jongki ni ki bieit balai namar bakile shim ki syarak hynrei kim shimpat ya ka ompniang lembat ki lai thu ru sai ki sangot pat ki stad kilale ayu kine kila shim shuai ko ompniang haki khulpi ki jongki bat kum ju ru ki syarak ki jongki kalong ru ka basisha ha ka jingim ka jongi bat kalong ru ka basisha bakani ka Jingstad kale kumno kayarap ingi ru ban pen kre ya ki borok ki bangi ran kam ha ka jingim ka jongi bat ka pen pau kan ya ka Jingstad hynrei ka jing bom pen kre ka pen pau ya ka jing bieit ka jingim ka pen kre kala ru shibun banya ki bom pat pen kre ngi ikan na kane ka jingkai ka ba Jisu wanra kumta ha ba pol ong tu long phi ki ba stad ban yad na ka Jingstad ka de ka juru ka ba Jisu wanra hakine ki jing hikai ki jong bangin long ken ki ba tei ya ka nong rem ki ba pen kre ken ya ke jing don kam ki jongi ha ka lenti ki jongi but what ha ka por ka bom pai perkhat ngin don ya la ki umpniang
Leni nginang ban pen kre eladi. Ban ya shem bat kapor ka bangim pai perkhat ka banwan ra ingi ha ke jing kumta ka jingstad kare ka ba ublai ula ai. Kwa ban ngini pulelang ya ka jingtho nak sithi ka jong Jacob kalnong ka balai ka khat ka ba khat lai ka ongum ne uba stad bat uba shemphang hapreng jong phi to unda pen pau da ka jinglong ba bha jong ya kita ki jingle jong da ka jingjam not ka jingstad kane ka sithi bat kane ka jingtho ka jong Jacob ka keren kan yingi ba unu na preng jongi ubadan ya kata ka jingstad bat unu ubadan ya ka jing shemphang udi ban pen pau da kita ki jinglong ki bapha da kita ki jingle ki jongi kan da ka jingjam not bat ka jingstad Ephesos lenong ka san ka dekhat ka khat san upol ukentu kan yingi bangin yat da ka jingstad bat shu ru uang tu khmih bha te kumno phiyaj ini kentin ngakwa banwan ra shu ya ka jingkai ha ka nigal por ka Bynta ya ka ba upol uang tu khmih bha te kumno phiyaj kum kibym stad hynrei kum kiba stad kani ka jingtep ka jongi kani ka jingyu ka jongi ka bangi ngila bani kani kan kadai bangi ngin penan kam ha ka jingim ka jongi ya kani ngila ban sngothut da ka bangi shim ya ka wei ka kentin nong wei lene ka kentin phareng ka baki ong circumspect ya ka banga shem ha ka Bible ka ba kat kum ka jingtho na ka King James version ka ba penlong da artli ki kentin Latin ka ba mut pet saudong ne khmih saudong ne sumar biang kani ka jingmut ka don kan ya ka ban hikai ngi ba ka jingim ka jongi kam dei tang ya ka bangi ngi snothu halade ngi tep halade here ka don kamru ingi ya ka bangin khmih saudong jong ka jingim ka jongi kaei ka ba ka don ban hikai ngi ka jingim ka bangi im ka dawai ngi ban im da ka bangi tep ha don ayu ni ja ayu saudong jongi haba upol utho ya kane ong tu khmih bha ti kumno phiyat kadon kami ngi bengin pen kami ki khmat ki jongi kadon kami ngi bengin snotho ya ka saudong saukun ka jongi ka ba upol uhikai ha kane kalong phide ban im da ka ba khmih bha kumno bat shano phiyat phide ban i shwa ya lade hatu phiyat kumno da ka ba sumar bha biang ya lade bat hatu phitip biang shano phen poi ngidei ban da tip nya bha shwa ken bin pa bin ha ka jingya leti jong ka jingim tungini phai khndiat ha khmat jong ka khat ka bakhat san ya ka bangila pule bat ka ta ka dei na ka khat ka bakhat sao Ephesos kalong ka san ka khat ka bakhat sao ka ongkom ne Naba kumta uang tu khi judge me ubayo thia bat tu mi na ki bayap ti ukris un penshai hame kani ka jingtho ka jong upol na ka khat ka bakhat sao kai thu ingi bakadon ka ei ka bamayan shwai ka ba un sedang ya kani ka khat ka bakhat san upol uhikai omban im klem da tip ja ayu saudong leni bangin shu ya be da kata ka jingstad hynrei ngin pen pau pen ban bangilong ki bri ko biet hynrei ngi di ban im bat ban yaj kum ki bal khmi biang bha shua saudong jongi bat ban yaj kum ki briu ki batip briu kani ka dei ka wei ka Bynta ka banga kwa ban bu hakmat jongi ha ka jingim ka jongi ban im kum ki briu ki batip briu upol ong wat khap brep hang ni ong khi jaj na ka bayo thia bat ban yaj ha ka jingyo thia hynrei da ka ba phi pinan kami ki khmat ki jong phi da ka ba phi long self conscious lene phi da tip briu biang pa biang ya ka ka ba ja ha ka jingim ka jong phi pol ong wat khap brep bat ban yaj hynrei pej bat yaj kumta ka long ka bala baki briu hakini ki por bat hakini ki sngi bat ki ba ha ka por ka jong upol ru bakin yaj rumah rutit bakin shu yaj lamwer bat klem da perkhat bat klem da penan kam ya ka ba ublai ula haki proverb kalonong ka bakhat sao ka khat ka pra tungine pule ka ong kumne ka jingstad jong ubasian kalong ban sngo thu yala kalenti hynrei ka jingbi jong bieit kalong ka jingshukor kane ka jingtho na ka proverb nga so ya ha ba namar bole ka yathu ya ka jingsian ka jongi ka yathu kan ya ka ta ka jingsung thu yala kalenti bat kani ka kado be bangi dei banong ki stad ka upol ukwa khatnu na nga bat na phi kum ki Bangeit ni shai ka plan ha ka jingim ka jongi ni tep yala ka jong ka jingim ba kumta ni yo ban penan kam hok bat janai ban im ha krukom kum ki stad upol ha bo tho ekani kalong kan yingi bangin sngu tho piang pa biang
dan kam bangin bakla, dan kam bangin ai excuse ni ki jing ki dau, ki ba da kumni kumtai, bangi klem tip, bangi klem yui, hynrei ngi de ban sngotu bangin long ki basian. Shushu kalong ka bama bat ka basngosi ban shem, baki para ki ba kamel de baki de ki nongbut ki jong ukris, hynrei ka jingim ka jong ki, ka shusha rong kat shaba ka jingim ka yalam. Kat shaba don bak ya were ki bat kumta kapelong iki bikin iaid rumah kum ki ba iaid ha ka bayo thia ha ka jingim ka jongki lada pi pule bat nga shaying bat lada pi pule ka bible jongpi Bynta hynrei hadien ka sam ka lonong ka beningkong ka khat ka beningkong hadu ban riu kai thu kan ya arjat ki breu ki ba iaid ha ka lenti ka babha bat latip ya ka ya utau breu ba ya ha ka lenti babha kum ubreu ubahak hynrei ubreu bat ubayat ha ka lenti ka baman reni ubayat mon kat shaba ka jingim jung ka yalam latip yu kum ubreu baman ngangit kem ublai kwa engi bengin long kum ki breu baman namar la penis riem yu kum ya ustad ubala sha rong no akal hynrei ublai kwa enga bade phi bengin long kan ki breu ki bahak ki bayat ken ha ka lenti ki baskem kum udeng ubala thung harot ka wa ka jingim ka jong Uba Ngeit kam dai kan ban long kumta ni ban shu sha rong no ha ka bok le ni ha ka nu ka nusip ka dai ban long ka baskem ka badan ya ka nong rim ha ka jingim ka jongi nga ko ban ra si we nuksa iba lingkot bat bangin penkut ya ka ni ka mat ka baningkong kum ha ka ba cross se shiliang jong iwa duat lada philet ban satjan hakipor ki ba men shwangi ju let bha shikiwa duat bat ngihapan cross na kaway shakaway kawa khnang ya kabangin yo ya kita kijaka ki bopiang te kumta habangi cross ngihapan yat biang ngi don kam ken banlong ki ba khmih bha bayong ngi butuj len ngi bakla te kum jo ru upol habau tho ekni tu khmih bha te kum nu phiat kum ki bom stad ri kum ki ba stad kadai ngi ken bangin pendon kami ki khmat ki jongi kadai ken ngi bangin long ki basian ngi de pendon ki nongrem ngi de ban long ken ki ba pek bha bala tang shu bakla ngin long ken ki bala butuj bat ki bala orno bat ki bala hap ki bakla kabangamut ban ong ka jingim kalong kumta bangin nuot ban yat madai mata klem da pek bha bat klem kanu ka jingmot ka bashai shuwa ban le ai ba kini kintin ki bang ayo ban ya sam hakani ka por ka Bynta halor ka phang ka jingim Kaba Kumno Uba Ngeit udai ban na ka mat ka beningkong da ka bayat ha ka Jingstad kinlong ka jingbam ki ba ki bon ra ya ka jingstang ka bathmai ha phi nga kerpat ya phi ki ba shashkor ha ka ni ka por ka Bynta ya ka bangin se beteng ya ka mat ka bobot kata ka ba ar ka balai basaw ha ka weipat ka video ublai unong Ryngkatbor phi Jesus Christ U Trai Untitled Chapter ya ka jingim ka jong phi na do Bynta shedu ki bobom jukut amen.